Ngi Pdiang Sngewbha pi Balang jong Trai hagani ga step shagani ga Jingiaseng lang jongi hagani ga por nginyo eka ban peteng shu eka Jingiaseng jongi hagani ga step da ka banginyo ban ya sok lang na ga Jingrwai ka ban riu spa sau puar ka Jingrwai ka ban riu spa sau puar perthei ka yeng basa ngalong nongwei haka ka jingken show jonga habneng spa bashisha angel kiai khawoi na jingkhang beneng bapli bat ngam sngo de yeng shu hakane ka perthei hari beneng haburom ngin im junom ki blasiu spa utrai perta jing job klemwai jingrwai thiang ki penher na jingkhang beneng bapli o ngam sngo de yeng shu hakane ka perthei atrai metip ngam don lok kum mame ladang ngam yo yeng beneng atrai kum no ngan le angel kia khawoi na jingkhang beneng bapli ban ngam sngo de yeng shu hakane ka perthei hadin juga di Jingrwai sngo kemen shibon ya ke jingidon lang jong i pastor doktor bakarmen Nongpluh hakane ka Jingiaseng ke ni ka stem ngan Sngewbha ban khod i hadin juga di Jingrwai akabe indio ban Pule na ka ktien jong Blei ban penkentang ke Jingiaseng ke Jingrwai ka ban riu spa sau puar Berteka yeng basa ngalong nong wei haka jingken show jong na habnek spa bashisha agel kia kawoi na jingkam deng babli angam snow de yeng show haka ne ka pertei atrai ngetim ngam don nong kum mami nadagam yo ying neng atrai kum nungan le angel kia kawoi na jingkam neng babli angam snow de ying show haka ne
Shwai ke ban Duwai ban penkentang ya ka syakri jungi hade ka step min yo ban Pule da tien ke jong Blei yin Pule na ka Sam kitab Sam ke ba sau pohon riu katu kena ki dekat Yaki Sam ka basau pohon riu nadu dekat ka banengkong ka angkumne U Blei ulong ka jakari bat ka bor jongi ka jingyarap bahajan ha ka jenjar U Blei ulong ka jakari bat ka bor jongi ka jingyarap bahajan ha ka jenjar Namar kata ngan om syepting laga kela ka kendau bala penki ki lom hapedeng ka ruriau laki om jongka ki kerhu baki ki laki lom ki win namar ka jing at jongka kadon ka wa ki to jongka ki penkemen ya kan nongba U Blei Kajaka bakentang kita benukul ubah kli tame. Ale tokmi ya ki jingle utrai katno ki jengkenja bola penlong haga kendau. Upendo ya ki jingle thma haduk ka bakut ka kendau. Upen ken ya ka renti badu kedia no ya usum. Utang ya ki kali ya pom haga ding. Tos ngap bato tip bangalong U Blei manga on pen kentiu yang hapedeng kijai penriu on pen kentiu yang haga kendau utrai ki pait udon bangi U Blei Jacob ulong ka jakari jongi tonya Duwai Nyai ngo yeme U Blei baru kupah jongi ubah beneng nakabentakan ka stem Jong kena ke Sngi, ke bakrau ke jome ke bang yok ban wan sashi sen pat. Haka yeng ke bakentang ke jome ban yok ban syakri ban menedem yeme. Nyai ngo yeme U Blei nak benta ke jing it bar ke jing Sngi ke jome. Madang ibit ya ke ban pensa yangi hadu kena ke Sngi bang yok ban syakri yeme. Habang ipet ke jing dia bar habang iperkat bang ladu. Shibon ki paralok ki jongi ki parabengait ki beij ki jongi lengba ki jingpang ki shitam khamtam lengba kana ka khlam hagi ni snem ngai ngoi me atraim dang ibet yagaban perla jengi Ngi Duwai shu atrai ba man yarab yagaban yada nalor ka jing sumar ka jongi habangi suthu atrai bangi em kana ka perthai kabarap dagi jing ma Daging bagi jing jenjar. Nyai ngoi me atrai nakabenta upai lang jome ki para mengai bi ki jongi katne ngia ban wan hana ka stem dia ban syakri me ban syong hakane ka yeng ka bakantang ka jome ban pelai ki jimut bagi jing perkhat ki jongi ka ban mane ya ban pan krau ya ka kercang ka jome malong utau Blei ku mangila Pule na ka sam ka basau pon reo U Blei balong ka kut ke skhem bad U Blei ubagila ban mere sheme ubayarap yangi hakapor jong ka jenjar yiwan hane ka Jingiaseng Trai rengkat bat ki Jingiasem ki jingkendo ki ba per ka jing im ka jongi dan apedeng jongi wat habagi don hane ka Jingiaseng ro rengi don ka jing bom khlan ba ka met ka phat ni Duwai ka jing pen khia ka jome ko Trai Lam don pedang jungi wan hana ka Jingiaseng rengkat bagi jingkit ki bakia hagi donot hagi jimut hagi diperkat bah ka jingim ka jongi Ngi Duwai Trai ya ka ba men penjai-jai ya jimut ki diperkat ki jongi Ngi Duwai Trai ba men ai ka jingait bangin laban berat ki bukum kita hame nama de tang me ubala ban ong tuan hanga pi baroh ki bathait bar ki bakia ka jingkit dengan penjam Medalek shisha kumta haka jing im jong ki nong bod ki jong melo bakirta baro
nama madang yai long uju mentaro kumbab long menhin bat men yai long uju hagi por ki bandang wanru ka jingai jungi ngipen skhem tang hame ko trai namar omdon hawai hanopat ka nongrem ka bakom me u blei blong nong pen jungi u baladan ha beneng na do kapor men dai na do syaban pen syang nongrem ya ka universe ban yaingo yeme bamala jit pat ban wan syang ne ka percay ha ka jing long breu na ka benta ban yap halo jong ka ding pna na ka benta ban ma bi ki pop ki jongi ban pen mengi kata ka de kubor ko bahatam nagi kubor baroh bangila ban yo ha ka ne ka percay ban lawan ki ban pen ke men sim ki jongi ban ma bi ki pop ki jongi ban thau thmai ki jing long rangli ki jongi ko trai ngi pen kantang ha ka ne ka por ki di sekri ki jongi ki benta baroh khoi trai nadu sekri me bi alam ngi seng bat ku kubor ka bangin yo sngeu bagi benta ki sekri baroh bangin long piliang hunak mat jome ngisliang atrai ba menang ai boringi bangin la ban job ya ki jing sneu ki jing thala jong ka pertai ngisliang atrai ba menang pen ku boringi bangin la ban job ya ki jing pen shoy jong ka pop bangin ka ta jing ka ba khoi ka ba hak pen sub hai me maka ta ka de jing khot ku mala khot ingi hoi atrai hateng ladam ibet ban sya bang ya long ba ke jing jen jar ke jing khuslai ke jing ero nyai ngoi me ko trai ba mala khot ingi om tang ban ngeit heme re ban sya sitom ru na ka benta ke teng ke jome ba thaba ngi ya long ba kum ta trai ke nang prang ke jing ngeit ke jungi kana ai boringi bang nang la i ke ban syakri kham bhai me kum ba ka ong ka tin ke jome bangin mi nang ta ban pernai kum ka ksiar to shimti banyalam bandon ka trai benta ji syakri jungi baroh khoi pen kemen ke ben sim ke jungi trai kyrkhu ngi trai kumba ngila Pule na katin ke jome ba pedeng ke jingja baroh khoi bangin tip ba mede u blei bangin tip ba mede u blei u yawe u jehova u blei jongi blei u trai jongi trai barus im jongi sim kyrkhu trai ya na ka ji syakri baroh khoi ha ka jong jisu ngi pan amen amen ngin yo ban Jingrwai pat ke Jingrwai ka ban riu spa pra ke Jingrwai ka ban riu spa pra don ka ri ba phla jing suk bom la ong blasiu spa utrai hang ta kin shong bat jing kemen jing Sngewbha balakre utrai hakari jing suk shaneng perthei shatei shashiliang kaduriau jingem hakari jing kular shisien ni yeshem sentiu yubi ki phu lenter kalki hakari jing suk shaneng perthei tuni yang lang baroh ni so ni Jingrwai ka real spa don kariba phla jing suk bom la ong asis pa try hang ta kin shon magic pen jing so ha ala kre try hakari jing suk shaneng pertai sha shilian kaduriau Jingiaseng sentiu iu bikipu lenter kalenti hakari jing suk shaneng pertai kat peget semani hang ni yat yang ba kading tabak yaman bakso Git bakyashen barokin sawai hakari jing suk shaneng pertai shate shashlian kaduriau jingi hakari jing kulan shi singit yashen sentiu iu bikin
Kharkongor surak siar na lang jingkyrkhu baroh inyo ata kijik men jong kapeng hangi antetse hagari jik suk shaneng perte shati shashilian kaduriao chini hagari jik kula shi singin yashen sentiu iu bikipu lenter karanti hagari jik suk shaneng perte hagari kaburam ribahun matyan tapat beji suba itlayan ngin yashen yu jisu Balang U Blei hagari jik suk shaneng perte shati shashilian kaduriao jingin hagari jik kulan shi singin yashen sentiu iu bikipu lenter kalanti hagari jik suk shaneng perte Nongruai shaman sim haga Jingrwai kaban riu spa so puar penkan mau ingi bakani ka perthei ka bangingi em gadi ka perthei yeng shong basa kani ka perthei kamdei ka yeng jonga ong nongruai shaman sim badu ong habanga ngayat haga ni ka perthei ong ngam sngo bakadei ka yeng jonga ki breu ki bakan jaman sim ki sngo thu bakani ka perthei ka bau bleu ai nya bangin em ka long tang shipor nakatagadaw ka ktien ka jong blei ka ong balang dangi em ngin pen Sngewbha U Blei wat ladangi ngin le no nakani ka perthei ngin pen Sngewbha U Blei bat kum ki banget haga Jingrwai ka baar kaya thu ngi bakadon kata ka ri ka bapla ka ri jingkular ka bau blei ulapan kre yangi ki rukho ki banget ki jongo ngeit baroh ngi ka badon haga de jing shakri ga ni step ngi sliang her banyo banrong shakata ka hima bam chukut ka yeng ka balapan kre om bala thau de ki kti breu henre la thau ka de ka kti ga jong blei prabangai be habangi don haga de jingseng tungin yet yala dengan puson lada don kano ka badang khanglat ingi ka badang pen arta ti ingi kat bangi dang don haga ni ka berthei bat habangi snguthu habaka somon blei habo bleun khot no ingi hatu ngila nem banrung syakata ka rijing kular lada ka don ka jing arta tien ka don ka de ka por ka bangi ngin yesuk badu blei ngin pen bek yala ka jong ka jingem ngin pan map ngin khot bangin syak baka senam ke jong Jesu kan yo ban sat ingi bat bangin long kita ke ban yo ban talam hakata ke hima ke jong Trai in Duwai ke ni ke po da ka bangin pelai chingbat ban smuthu kat bangin dang em ha ke ni ka perthei yeng shong basa ngin pen kre ala ke jong ka jingem bat ha bo blun khot ingi ngin yo ban rung ha ke hima ke jong tingi Duwai lang ha ke ni ka por ko Jesu be ye nyangu ya kan ikacing pen kan mau ka bakrau lang bau nu nong ruai shaman sem ko Trai yo don na pedang jungi ngis ngo ko Trai
kumbangi ngin imsa hagani ka perthei ko trai chi sabakodor henry ko trai lapan kan mau ngil bagade ka Jingrwai bagani ka perthei yeng shong basa ko trai hakawai ka singin habban yeno igani ka perthei ko chi sabakodor nyango ime ko pa bakodor namar ka jingi chong me ko trai be nyango ime a trai yakani ka jingpen kan mau ka bakrau chong me ko pa bakodor trai be kat bangi dang la ban ring ban penhiar ban sim ko trai kat bami menang ibet ban pensanya sela juga dega kendau ko trai ai ko trai bangin penher iki jingbot jingi ko trai iki ka basheneng ya kata ka benta juga jingem ka basheneng ko trai nyango ime ko trai chi sabakodor me ong ko trai kadon kata ka ri ka bapla ka ri juga jingkular ko trai ya ka bami melapen kre iki rukho iki bangai ke chome ya rap yang ko trai ya rap ingi ko trai la danang don ka no ka bakhang la ingi ko trai la danang don ka no ka benar tetien ingi ko trai la danang don ka no ko trai chi sabakodor ka bangi ngi pala atrai balong kita ki khot jogata ka himah ka bom chu khot ka chome ko trai ya rap ngi ka bagi dang im ngi la ban pen bej la ka jong ga chingem ko trai bangi ne suk ban me ko trai chi sabakodor sa iki pop jingi ka snam chome ko trai chi sabakodor chi sabakodor ngi long ka mangi long ha khamat chome ko trai ngi nam la ban buri ele dena khamat chome ko trai be shimingi atra chi su penon kami atra o bangi la ban long ko trai kitiki khon ge chome ya ke bami mala sa ngi de ka snam ka ba khot ka ba kodor chome sngo ki jing khot kar pa jingi ge ka khlemat ha ka karteng ge jong chi su ngi Duwai amen nyango yo blei kum ka balang kum ki prabungech habangi don ke jing shakri ke bukum kini ngijukan mau benekit iki prabungech ke jing Duwai bat bon ki prabungech ki balaya thu bat ki balai ke jing pla bangi long kum ne de ke jing ket jong ki prabungech ke jing Duwai habangi Duwai de ke jing ong ka kten jong blei ka jing jong pi kan pen khia ai pi ki don ki prabungech ye ke balaya thu ki kerteng jong ki bat ke la ong ni bangi ni ket lam ha ke jing Duwai ngin kan mau na gabantai wei long kemi jong kong mayanti henyota idon ha pedeng ge jing sitom ngin Duwai bo belon pen khiai ngin Duwai ro na gabanta i para jong i ba elroy iru idon ha ge jing sitom hoi na gabantai ki wei ki prabunge ki bedon ki yeng ki bedon ki hospital ngin Duwai ke jing pen khia ga jong Trai la dadon pedeng jong pi hang ni pi don ke jing sitom pi la ban ra ki kti la ni gamta ki bahaya ngesem ngin ikit iki ge jing Duwai ho yu Trai yo bran pen khia pi be ki bahaya ngesem tingi Duwai lang nam ta ge ni prob nge ha ke ju ko por ngin Duwai ru ki long yeng ki long sem ki ba ya lang ba ki jing sosi ki jing do no ki be ki ba thon jong ki ngin Duwai bo Trai un yo ban kta ban pentingan ni ki lang bau men sem ba khoi ngin Duwai ne kam ki khon swet ki khon rangli bat ha ke ju ko por ngin pen kan tang ru i ke ni ko por jong ke ni ko step yo shakri jong Trai baka kubor ka bangin yo sngo kalong ka kubor ka bawan na ka khat ka jing snei jong Trai baka long ka jingkyrkhu ngi kong pai lang jong Trai tengi Duwai lang ha ge ka por nyango eme ko Trai chi sabakodor sa chi sen pat ngi yo a Trai ya ka ban khot kar pat eme ko chi sabai ya na ka ban ta ke ni ki prabnge ke badan ha pedeng ge jing shitom ge jing pang Duwai kar pang na kam tai kme jong kong mayantis henyota ko Trai apedeng ge jing shitom pen khia ai ko Trai be na ka ban tai para jong ngi shakri jong me ba elroy ko Trai be long nang kat lem me ko Trai ki don ha ge Jingiaseng ki prabnge ki badon ha pedeng ge jing shitom kala bolong ki bahaya ngesem jong ki ngi da Duwai de ge jinget ya ka jing pen khia bat jing pelai loy de ka bor de ka snam ga chame ko Trai pen khia ki go chi sabakodore Duwai ro na kam ta ki ki badan ki yeng ki badan ki hospital go Trai pelai ki go Trai chi sabakodor bagian yo i ka kti ga chome bagian i ka buram ga chome ka ba me man yo ban pan pau ko chi sabakodore Trai ba bhang ya Duwai na ka banta ki to ki bala ya lamba ki jing skosi ki bala do no ki be ki ba thon ki pen then ki kan mau ro ki khon swat ki khon rangli ki ro kan the go Trai loran khat lama me go Trai ki Duwai ro ki ni ko por ka badang sa ko Trai na ka
benta ka jing shakri ya ka kten ka jong me ko pa bo ko do Duwai yo shakri u jong me atrai pen sle yo atrai ai be ka khubor ka begin yo skau ko trai ka long ka khubor ka bawan na ka khat ka jing isne bat ka long shak ka jing bam ka jaman sem yang i ko mo pailang u jong me ko trai ngela pen gantang ko trai ya ka jing shakri ka berang sa juga de ka stem ha ki ti ka badon bor ke jong me ha ka kerteng ka bem ka jeme u chi sungi Duwai Amen Amen Ngi kuwa ban pen kan mawi pi ba na du nu banai ban wan banai November ke jing seng kan long ha ka por Mynstep ke jing seng step kan long ha ka por shpo baji pat ke jing seng ka ASEAN kan long ha ka por shibji Sdang kumbai pastori la pen kan mau ba ha ke jing dei bat ke jing pen kan tang gi khun long kan nom long ha ki dong wise na ka banta jong pi ki kimi ki kpa ki bedon ki khon phila ban wan yalam ki khon ki jong pi na kam ta ki jing pengen tang ha ka por shpo baji Mynstep bada kam ta ki jing khawai ki jong Trai ro ka nam long na kam ta tang ki arteli ki dong re ka long ya baroh ki dong ha ki jing seng ka ba ASEAN ki tu ki ba shimanta ha ki jing khawai ki jong Trai phila ban yawan lang baroh ha ki jing seng ka ba ASEAN nyai ngo yo blei ha ki ni ka step na ka bantau shakri jong Trai ba Agostar Kharkongor New long way ne ki long pa jong ka balang balai ke jing shakri hala ke jong ka banta ha ki banta ke bo pher but ila long sha ke jingkyrkhu ya ka balang ha ki banta jo ke jing ya ket ke jing ya ba ka kam ka jong blei but ko mangila bu ha ke jing Duwai ngam arta tien ba ka khubor ka bo shakri jong Trai ya ban lam ma pedeng jongi ka long ke jingkyrkhu na ka banta jongi ya ai ke ne ka por how shakri jong Trai Yoro Trai Parabay, Hakabun Kong Ngi U Blei, Nakamdakanika, Por, Hakabangiyo, Kumkibanget, Nio, and Shakri U Trai, Hakanika step. But I Kublei Kerpang ye pastor by ye, he belong pastor in charge, Yoga Balang, Kiniki Rangba, Kiba eat, Kijungi, Kiba Pentuluni Kakam, Kajung Blei, Daga Jing eat, but Daga Jing but Kumjo is Piki Parabanget, Kibano Kino Krishan, Kino I Book, Kino I bore. Hakabi day berkakam ke U Blei. Na ingur U Blei hakanika step. Habangawan hakanika jing ke jung Trai. Nakamda kanika por. Hakabakilai bit ban ai yang ai kanika lat hakabangayo mania. Don dekat bapi hakabania pensngo pi ya ke banga shem badi ke banga mat. Hakajing im junga hakajing ya dan ti bulu Trai. Hakini kit snem baroh hadu kanika arta ke banga don mentah. Ngai ngu U Blei, ubala isne, ubala ri, ubala sumar. Baha peneng gijing yan ti giba bon jat giba koro koram jaga jingim. Ka ketika man ka U Blei ka bat skhem yangi, ka bat skhem yanga. Uji suwong ba onam dan manu balapan kete kentet. Yaki na ka keti jonga ngasko kata ka bor ka U Blei. Dai na mar ka digi jing U Blei, dai na mar ka digi jing yaisha ka U Blei. Ka faithfulness ka U Blei, banga yeng hagan step. Daga jing social bal jing Sngi namar omdai daga jing handai daga jing Sngi ka bo Mynstep ku don kat bat nga udon kat bat pi baroh ki ba shapting U Trai ki don yu Mynstep ku apogan jingim ga jong pi ti ha ni ka step ngai ku blei karpang du ye ki para bengai ngajukan mau ka ni ka we banga abanga perkhat ha bangi wan sik yi masem dan apne ki kartu kan ni ki para bengai ki bawan apne ka jing su that ba ki jing su luai Yoro U Trai, pipan cik pijet banwan cik U Blei. Dan kipor go pim sokwa asyik banwan ke Jingiaseng. Ndai pi ring brau ke jogemet banwan cik ke U Blei. Yoro U Trai, pi long kinong job ha ke hima ke U Blei. Nama la kumno omdan bala ban pentut omdan bala ban punwet ye pi ndai pi wan cik ke U Blei. Na kam ta kanu ka dau. Ndai ke dei ka dau ka long ba ka tien U Blei ka ong bang nim ya klet ha ke ban ya seng lang ba hakaban ya penslur iwe ban hagani ka step nurunga sko ban ai ku blei karpang ya gitu ki para banget ki banan hapanang jing sitam hapanang jing khia jo ka bensem ka ba
tang ma phi hi batip yala ka jong ka jingsam ka jung phi handai ya ngu bo blei udon kat bat phi ula kular ban don kat ban ngi ulu kular ban num eno ngi bat shisha u blei ulong kum ka kular ju eno shisha ngi long kum ne ke mangi long menta de de ka jing I ke jong blei ti ha ka ni ka step nga kwa bani sulok bani sam bat phi na ka tin ka ju blei ka bala pen siang nong rem na ka tin ka ju blei na ka sithi sha ki nong rom kal nong ka bapra ka khot ka basan ha du khat we tin ka ong kum de nama kita ki balong kat bakum ka do ki yai mut brai ya ki e ru ki jong kata ka do hanrei kita ki balong kat bakum umun sem ya ki e ru ki jong utau mun sem namar ka jing yai mut brai ya ka jong kata ka do ka long ka jing yap hanrei ka jing mut brai ya ka jong kata ka mun sem ka long ka jingem bar ka jing sukeng naba kata ka jing yai mut brai ka jong ka do kata ka do ka long ka jing shon ya u blei namar kan kampen hapo yala de ha ka hukum u blei lemne shisha kamla ken kumta te kita ki balong ha ka do kimla bat pil subhai u blei hanrei ba phi phim long ki ba ka do hanrei ha mun sem lat mun sem u blei u shong sa hapo jong phi hanrei la da unu ru don mun sem ukres uta long ken ukon jong u balada ukres udan hapo jong phi kata ka met ka jong kalong ka bayap ka jong phi kata ka met kalong ka bayap namar ka pop hanrei kata ka men sem kalong ka jingim namar ka hok hanrei la da men sem jong uta ubala pen im bat pen pat ya ukres nakibayap usyong sa hapo jong phi uta ubala pen mi pat ya ukres nakibayap un pelong imru ya kita ki met ya bayap jong phi da utau mun sem jong u ba syong sa hapo jong phi to blei un kurku ha ka ba pule ka ti ju blei tu ngi pha ju blei ha ka jingduwai a blei bu pa jungi ba ha bning long ba khut ka karteng ga jome kan ra ni wan ha kan ka step da ka donu jong ga jing songo daga dono jong ga jing ngu ya me kan ra ba bha namar ke jing isnei ke jome namar ke jing bha ke jome namar ke jing aisha a jome ki long gi ba khrau ha du kata kan ra bi abangi perkhat ya ga jing ya dei bat ngi atrai ki da ba bha ngi long gi khon ki jome trai ha ga jing ya lan ti si bon ngi la pen su si ya me jing la pen mong ya me atrai kan da ba bha ndai trai kan ra mem chim tho ya ga jing duna ga jing palat jungi la de me tho ma me atrai am dan bala ban yeng ha ga ni ka perthei atrai bi ndai dei na ma mem thei ka jing ai e jome ka jing bha ka jume ka jing sbun ka jume trai ka long ka ba khrau ha do ka ta kan ra ba bha dei na mar ka ni ka dau atrai kan ra ba bha bangi ki ba shalia ha mi atrai apne ke jing island ki ba khoro khoram ka jong ka jing mu trai kan ra ba bha ngim shimla not ban phet na me atrai na mangi sham ka jing im ha me ngi sham ka jing kben ha me ngi shim ka jing sok ha me kan ra ka ba ka por thei kam la ba nai kan ra ba bha me ai ma me atrai ba bha ngai ngu ye me nam to pai lang jo me ru ba wan ha ka ni ka step atrai kan ra ba bha ban skap ya ka tien jume ban syakri ban mani ban sngongu ban aingu ya mi atrai kan dar bapha pandab ki de ka bor ku jum se bkhoi tan dar bapha ban im halaga sngi de ka bor ka jum etrai kan dar ka bang imla dala dia atrai kan dar bapha ngi syam sitam sibon trai be ban im dala dia atrai be ndeng ya go e be bun se bkhoi bodon po jungi uyai kan tu atrai kan dar bapha ban kan ma ye be ban khot kar pa de be ban panret yel dia khmat jume ang ya go ye be hani ka por atrai kan dar bapha kren ru aga ni ka khlemat atrai kan la hapeng jongi kan la ba pha men si ba khoi ba e me ju kren ma me aba me kren kar kum kamon ju blei aba me Duwai kar kum kamon ga ju pa to an ma ka ta ha ka ni ka step ru nga spethli yala dia me ngam ko aban muslia ga jimut ge je perkhat ka jonga ha hendrei ma me tu yo lai lo ya lai lo ba se ba khoi ba e namar me long ma me unong padem ban me long unong yarap ban me long no hikai uban yarap yangi uban hikai yangi ban ai bor yangi kom no bangila ban job ya ka perthai ka ba padeng ka ba thala hadu ka digan ni trabi ha padang ku trai jingkar pa jung ni ka por ge da kan tang ya ka kan ta ga ba sa ki ti ki badan bor jume ban nga ngeit bu pai lang u jong me unum mi na ka jaka klam ga jingkyrkhu ga jume klam ga jing ai bor jume klam ga jing ai ben sem ga jume trai namangi shalia ha me kom se bu khoi oban yarab ki ngi tho
bangi tip ya me ko mun se ko ba me long unong yarap habu jisu la pha karpang ben long unong yarap jungi ben long si chau unong yarap bodu unong ikai ha gani ka por kren hi ma me mun se ko ngalong tong tendong ngam don nanti ngam don e bangan kren ngakwa ma me hi man kren ko mun se ko klang mangi baroh ngi dio ngin long gi bala pen Shlor bat ai men sim dami hi bangin mi nagani ka jeng lembar ki jingkyrkhu ki jong me ha ka men sim ke jogi na bangi pan ki ni baroh ha ka kerteng ke jong Jisu. Amen. Para bangai kumangi na pule ne tin ke jong blei kumangan subu ai ka we ke jing sko ha ka ni ka por ka ni ka lo ka jing kabanga pensim atli kanika kahima baken jam sim bat kahima baken jado ngiem hakanika perthai ande hakajo kaporu ngidei kinong syong snong hakima ko nyublei bat ngisyam kat bangidang sa hakanika perthai Gidon artli kitma gibele hakajing imjungi wei pi wei kata di katma bakan jado persya ya katma bakan jam sim lade kahima bakan jado la bat kahima bakan jam sim andai ngi long kita gibreu kiba U Blei ulapun kho ya gajing imjungi banado bangi priang yu jisu gajing imjungi umun sim jung Blei lawan syong pa dono jungi bat mentangi don haka hima ka jong Blei wat langi la im haka ka perthairu andai ka jingmut ka jiperkhat jungi ka pelap met ban perkhat ya ki ba shenendet ki bangim la ban I ki bangim la ban taba kata ka ka jingim ka bam jukut ka bangi ya im hadu ka klemat ngia perkhat de ya kata la dalam dei ya kata ka jingim mam jukut ka Blei la pen khle na ka banta jungi nga Trai nginum im haka ni kom ka de kata ka bangi suthu kumangila puli nagaktin U Blei baka jikim jong ka do ka ba penhun ka ba pesubhai ka do ka long ka jingshon ya U Blei hanrei habang im hakani perthai ngi long shu jong ka perthai indai ngi long ki khon ki jong U Blei bar U Blei kwa ngi bangen im kal kum ka mon ka jong U Blei te hani ka khleman nga kwa bani ye slok bat phin khndiat na ka tin ka jong U Blei ka bat nga kwa bani ya phai bat phi na ka Gospel ke jauh Markus kalau nong kapan real ke dekat kalai balai order ter. Wan riu it puli galai pu order ter kumta kala lekno da ka le sha ka jaga kenja terpang hi hanrei ki paiba kila I ya ki bakidang lek sibon ru kila itu ya ki te kila phet lang hangta na sharangko na kishnong baroh bat kila shuwa ya ki bat kila wan lang shau habau Jisu te la mino ulayo I o paiba babon bo lasno sen eyeki naba ki long kum ki langbrot klem unong bisarai te ulas dang banikai bon ki ru yaki tengnya senge jantu habang pule ka ni ka ktin U Blei abar habang peit yakini ki breu boong bikilami nakashnong habang kila sko yakaji hikai jong Jisu apabila tip sepagi kamba ke bu Jisu la le mat kini ki breu kila mi no la ka snong ka thau ko joki bat ban le cha ka ta ka jaka ka bolong ka khlau le si na ne ka ri ki ba kanja na ba ki kwa bani asko ya ke bu Jisu la hikai ba ka ke bu Jisu la le te haba kila le kumta u Jisu habulu I yaki ula dap da ka sim jong ka jing solam ban ka jing so senai ya kini ki pai ba la si ngan pule lo di kini ki ngentien ban hang ni ngan chu
kaya ka ba pitip hi kaya ka beja ha kanika kendi abau jisu lai yaki ulai snei hadu kata-kata yaki bat kala deiru kapor janmit bat kadai kapor la se kila ya thai kila idrem andai kata ka jing angnut ka jongki ka jing kwa jongki beri iu jisu ban sgou ye jisu kala pelong yaki bekendring brau la ka jong gamet lembar ki khon kifti kelai ban mare ban yu iu jisu bat nga trai kila klet ru wan ra ya ka jasong kila kret ban wan ra ki pisa ki tengka nama kata ka jing angnut ka jongki kalong ban ya kendu yu jisu ban sngap ya ke bu jisu wong te habau jisu la i yaki ban bala jan por jan met la i yaki ki sanran ti kila wan chau bat kila ong ban palai noi ki ban pha noi ki namar kilai than bat kilai thai nga shushim hira ka ktin yon ni pitep baga ka ktin juble ka ong dokumen ngi numi namar namta ka por ngan Pule ka te kai ka ba haba ujisu haba ginik sanran kilawan ba di thu hu jisu ban palai noi ki pi ki don ka ga jisulem ki sanran ki don ga jisulem lai thu bi kila thai lai thu bi kila than bat bakin yale bam bali thit na ki shrong ki bakila bani kendo handai u jisu haga di kapor abu iyaki ula isne yaki bat ulong yaki to basa yaki ulong yaki seran to basa yaki kidik seran kilat poi haga sayong dayon basa yaki haga ni ga jaka riklau dayon basa yaki nanu on yo jingbam la suthu bakini ki breu ki klamira jingbam kilai than jisu lai iya kata te kini ki breu kila ongru kini ki senran ki jongu ki badon ni ga jing solam ga mesem ka ha mesem yuki ndai kila ong la dangi don arspa tenggaru kan mendap ka di jingbam bangin thiet na ka bentai jongkat ne ngut kini ki breu teu jisu long kai ga bapidon menta u Andrew Wayne Xnran u lo ong don wei khna bo don santli ki pu ba artli ki dok ha ka wei ka pen longo ai nga hang ni ka ba pen sngo yang an kong somangan poista habo jisu lo ong ki to besa yaki kumno ki per kini ki sinran ki perkhat ha ke jinglong jaga do ukret ayu jisu kai kani ka bam don kum du kum ngin besai ki balada ngidan ladai parabriu ngine kren kum yagani lagi ong bangi klem kai bat klem don kanu kan don kanu ko dogot kadak lani ka saing ba ka don ka bam ka di bangin besai yagin ki paj ba na trai nginong pikran kai pi ndai habu jisu kren ki sothu bom dei bu kren kai kren sisa ande kala pen sayo ki dai kai kani ke bu mut ban besai ki ngim don ai ngor lai thu kai ke ba pidon ki lai thu ba kidon ki santli ki pu ba artli ki do ha ba da bol ong hang da wan hang ni wan rai ki hang ni hadin ha ka bu jisu la Duwai ula phe ula phai ula khme le ki jogi khmat cha bnai ba hang ta on da ha bola Duwai ula kyrkhu ye ki jingbam ban haba odala dep ban kyrkhu ye te jingbam ula khot ik te kisran ku bu la hukum ye ki bakin besa hang ne kala long kala ja ka jing sisa nang no ka wan kani ki jingbam umtip phi ha ka jinglong bakin ja do kani kalong ka bam la ban long ka bam la ban long ba santli ki pu artli ki do hangin besa ka ni pai ba Gala pelang sabar kita bisa ke bikiar ke bamla long bat ke bamla long dalai liru ban besar yunu brio lem dakini ke bangi don hagen ka do ban hang ni i ke jingja ke bagan jam sim bat kumnu kan ka leja kalong ka don ke jia dei ke bajan Balang U Blei kata ke connection ke bangi don Balang U Blei kala pen kala ya kata ke bam ke badon tang khendiat haki bakin bam
Handrei kat bakinang ke sim ya kana tiu Jisu kelaya hadu san hajar ngun om tang ke tang cendang ki ken sana hajar ngun ada ken siki kentei ada ken siki lop ki joki ki kena kala palat ke sana hajar ngun kala ban poi siki arko hajar arko sana hajar lani sana hajar hakata kom bat kira dap bat pura bah bat ka tin ke jong blei ke ong bahang ni aden bakila dap bam ki jing bam la kala tam sa khat artu kri kumnu kala ban long kapis ka bam ka bangi klami i mdan manu belawan ra ndei de kani mi sutu sai bakani ka dei ka jing le ki kamba ka jung blei ka jing ai ka jung blei ka bang sutu sai hadu kata klam da don jingkli shu bagani kadi ka kamba ka jung blei lamda ka dei ka kamba ka jung blei kanum la ban long kani dalele ru bat hang ni akan mau ya ko we jing ya thu khana spangi ba joy ha ka ba kiong ha ka don ko we ka por ha ka ba joy be ki nong tri ki jong i kila shet yu khiu kila the e ko kila sliu ka ding bila shet anda kila ba du khao ki sham bom don khao te kile ayu anda kila Duwai U Blei ula Duwai bat kim simple ya kata gading ki kum bakalong hi kata ke ga bangai asko ga bai thu pateng te anda hana skat tu kan por dan manori manu balawan tiet ya ka yeng ga joki bat hang ta la wan ra yu khao bat ha kila wan ra yu tau khao ki dio ban bam om dang kata di sasipor dan manori manu idi regun thei ilawan ra ya ka ktung bakin bam utau de U Blei ubang syakri utau de U Blei ubha utau de U Blei ubala ban pendap ya ki jingdon kam jengi anrei ngilong ki breu ni syam jinge ban syania ha kani ka balong ka spiritual ka spiritual realm lani ka hima bakan jaman sim kane kam dei suka hima juga do nama kamla ban le ikni ki kam ndai kane ka dei ka ta hima bakan jaman sim ka bala her naga khet ka U Blei baga kan mau do ha por bagi ba ki kon Israel kilam ya hari klau bat pitip ya ka khana ka yuki ba ki ong ba U Blei la pandap da kamana bat kumjuru bat ki jan ki bagi phong Deuteronomy arpundai san ki ong ba ki jan baki phong du kam sim la man rim sopos nem ki ya ri klau ki jutiru kim sim la man rim kata kam dei ka kam kau bala perkat hagai ma kan jado ka bamla ban long mangi la ngi phong juti la ngi ya da ka jat system trai kala lot kala jot ke juti handai ma ki sopos nem ki ya bat ha baki ya ki ya si ya te kam dei ka ek baja hakani ka ek perthai ka bakan jado kum kita ki jingja balkani ka pen i kata ka jingja ka bakan ja ka mensem ka U Blei ule halor ka jingim ka jongi bat na kwa ru bari thu ka we ka ji thu khana ha banga perkhat na ka betau George Muller bon pipitep uni du pa jong ka riungai jong ki riungai ubakrau hadu kata ka don ka we ka jingja ha ka be dei ber ka jingbam ju ki khna haba ada ka por step bikin bam bikin lech ki school ki joki ki de ki nong trai ki lai thu jong sap nim dan jing bam ai da igin ai ki ki khna u George Muller ta on wat kuslai pensyong ya ki ku ma pensyong man kan sui pen krek ki pelasha ki jing ki plate ki badan kaman ai jing bam ki kum bakalong bat u la Duwai hadin bala Duwai la ya sngoi ya jing tit ha jing khang ko joki walawan ra ya ki biscuit bat ki ruti uta unong shet jing tendur ulong sahab ngam simla ban yo thia baroh simit kadon ka jepet khi apa kadon nut jonga banga dei ban shet jing bam sibon bangan wan ra syakani ka orphanage ki jong phi bat ulale ya kata bat kadut nang nun yo dut
Kabahla bahangta lawan suwe ubri bantiet ini ke jingkang bodong sep kekali junga kelas niu ngamla asyuban kit yakini kidot dengan subha bangasub chim yakini kedot ngan ai subha nang betajoki kata kalau ke kamba ka U Blei ule ha ka bai dei bat kita gibesiania bagi bangai hu hoi mangi hangni ngidon la ka jong ka kam ka jam ngi syania aku tulop ngi syania aku belas ngi ke jongi ndai ki don ki por ki bangim tip chai ngin pai siu ngin khot kerpa kumnu ngin yo hoi kum ka perthei menta sibun ngi pan kelyang yes nang ni nang tai lani ngila don lupa ke bangila pen kre lupa haki jingken show ki jongi ndai ken don ki por haba kini ki jingpen kre ke jongi kimla bani kendu yak jingdon kam ke jongi bat ke ei ke banga ong hagani ka por bat ka dei kani ken kata ka jingim ka haima ka bakan jam sim bat ka haima ka jong U Blei ke pher bak labak ba teng gim not ban sim yakani ke jinget ban siani alut ha U Blei ngela i tengkreng bagi kamba ke U Blei ke belapan i ha ka tin U Blei lu Sdang na lu ke Genesis hadu ke Revelation ka jingpen pau kitab jingpen pau ya ki kamba ki U Blei ule andai teng ni la sku bakalong kam kapur skam andai kini ka tin U Blei kadi ka tin bla persat musim U Blei hi bala tho labu jing tho nadu ka kitab jong Genesis ter hadu ka kitab jong jing pen pau da ka jing persat jong U Blei musim U Blei la tho ya kadi ka tin U Blei ka ong hagis hagi jong Timothy nang bakla ka bakran ya kani but nga aingu U Blei bangi don yu U Blei uba khot yangi banong to syania hanga teng balai ngi kuslai san ha bangi pet ya kani ka do kawan ra tang jing kuslai sisa ke jingpang ke jingim ke jingkyrkhu ke jing artatin ke jing septing ladang ngilang sisa ban ong bat syani aku U Blei bong wat septing ngalor kat bat phi na trai nginum kuslai kata leka belong ka ba ngi kuslai ngi septing ngi artatin bat syani pura U Blei nei para banget kani kalau kajing kentu kajong U Blei ba tu ai ba nginlang pat syani pura U Blei ya ke ke bangile ke bangi perkhat ke bangi mut banle tu ai bingin syani U Blei bat hakani kajing kai kajong U Blei nga iru hakani ka haga weina ka haga bakhatsan kajong Matius pare ke keren lu syaga juhi syaga jing besar yaki paj ba ki bawan ban bot yu jisu hakani ka ganti hakani ka senja ka baar pada kalong gumni hakaba habo jisu la i yakini ki rang ba ol isn e yaki ban hakani ka benta ki la yo ban lum kumbah nyau teli ki kpu bat katu kat ni teli ki do ha ban hang ni ka ganti pada kalong ba ki briu ki ba bam yakini ki jingbam ki long tang sau hajar ngot ke jingbam ka khambon bani ka baman siwa hande haba perkhat pade ya ke jingtam jong kini ki jingbam ka pen i pen ban ba ke kilayo khambon ki jingbam khamduna kinong bam hande ke jingtam pade ka khamduna pen ban ya ka bah ka senja ka banengkong bat kani ka tin U Blei ka ong haka Exodus country khat pra ketoni pek Exodus country pra ei ka ba kren tin U Blei ngan nom long manga Exodus country khat pra ba pinum kuslai kani di ka tin U Blei kani ong kani
te haba kilaya thou yaka haka omar uta ubalum khambon simla don kabatam utaru ubalalum kham khandiat simla duna kelalum uwe baro kat ba udon kam kain nama kata habanga perkhat ia kani keketin U Blei kala chu shai ada ngi shania U Blei la lek jingyo jung phi long beduna kanu U Blei pendap kat ba pidon kam pendap be bat hakaktin U Blei haki kabakhat khandai bat arphong joki exodus kong U Blei ulama hamru aba ula ai na kabta kadi ka be ba phin bam simbam lut yaka wat bo pat kala la shai nei dan preng jog ni ki nong Israel kila simya kata jing bam kila bo no kila kelet Bu Blei un pendap ya ka bala shai nei kila bo kerpang bar haba poi kala shai ke belajar kani ki jing bam ka ki bo kelas ma bar kala utung namar kata U Blei ukwa haba pipan siane U Blei naga benda kala syai ulatip lupa mau wat kini gibreu kani jing bam ki klam trai ki klam kata U Blei ulapa deki iar klau ulapa daga mana nawar ki klam trai klam kata U Blei ulap pendap ya kani jing bam juki bar kata kadai ka benung ka bakongsan kawan kani jing perkhat kalong bang gidon ke don ke jiade ke jong U Blei bat U Blei ka ba kenjaman sim ka ba hapadeng jong ka jing hapadeng ka jing dukha jong ka jingim ki phai U Blei bo Blei ula kerku sibon ki jingkyrkhu ke bangin sampai sedin ter gilang don ngit sapani ngasim kendian bat kata kadong ka benta ka ba ngaku abat ong ba kani kedika ka ba kenjaman sim ke jingyo ka ba poi perkhat pidap dan ngasngu U Blei kawi kenapa ya kena ke jing ke jong Trai hang ni ka bangiyo mentaru ka degi jingkyrkhu ke jong U Blei ka bangim sipai perkhat U Blei ula penyo ya ka balang jungi Nongthymmai kani ka jaga da ka ba ngimpai perkhat ka bam la long handai la pelong ya ka U Blei tengah ko ban phai pat khendiat sepang U Petros sagni ka por habo Petros habu ngenam polisi ki Abau Petros ula iyo Jisu buyat halor ke duriau bat habau ula iyo Petros bu Jisu yat ong kotrai ong hukum mamianga bangan yat halor juga di ke duriau syami bat hamar kata kapori u Jisu ula ong u wan ngala perkat hang ni ya kadi kan kadu-kadu kalau ke bor, ke kentin, ke jong Jisu, ke bau une U Petros syania, ya ke kentin, ke bau Jisu keren ong wan, si senong wan u kentin la lor kali. Bat pitip, halor le kali kaya ya kali kaya ya balada ulada u kentin la ke kentin, kan jayu du poi po ngam. Andai kata ke jengait ka ba udon ka ba peit si Jisu kala pelong ban dia kata ka bot ka ke ba kenjado andai kata ka jing peit jong U Blei pat ka long ke ba kenjam sim ba kata ka kata ka ba kata ka wa kila kala pelong ban ka domet ha ka ba Petros ula kan thi da ka jengait ula her ha kata ka upar khade hiru ya kata ka namar kajing perkhat jugu kajing sko jugu juga kentin ka jong Jisu kala pelong i ubud kenti da ka jinget bale chu Jisu klep perkhat kata ka bot layat kumbaya ya ka domet solid ground bat kata ka numla ban ja ha ki bakan jado ka de ka bot ula ban ngam ne ki bakan jam sim kala pelong i u ba yat ha ka lo ka tu dureu kumbaya ha ka lenti ka domet kumni Ngai ngoi U Blei Bo Blei ru kwa ngi bengindon kata ka jing ngeit ka ban siania teli tangu hoi ngilong kibreu teng ni guslai handai ke ka pelong yang ya pi bengin wan sikini ki jing ka mani ka di ki jingeit para bengit
Kamdan jimut yang ibang syukwa awan sing jeseng. Handai damar ngi don ka jinget. Bang sai let pat sakawi ka ri ka patamai ka boleh lo pot krek na ka benda jungi. Kadai ka jinget pi pai sing ni ka jeseng. Badai ka jinget ka ban pat MVP. Ketin jong blei haki Hebrew. Badri khadwei la ka bakla. Baklam ka jinget pimla ban pin subha U Blei. Day na markata ka jinget, bad nga aingo U Blei ko moong ipi hinne ka ki. Kinu ki bawan sige yung U Blei ki wan hapren ka jisu time. Teng sko wan jeseng de ki wan na ka wan si jeseng yero U Trai. Pidon ka jinget. Bad kani ka jinget la karit ka dukan nukan kraw. La pidon ka jinget ta ka sumbai tersuru U Blei ong tu pen keria ulum bad kan long kumta. Bad kan utam mangingi doni ka jinget ka baret ngidon kita ka jingkermen ya ka ri ka baku I chairman ila yalam ya ka jiseng jungi ha ka Jingrwai ka bausa ngidon ni kata ka jingkermen ya ka lawi jo ka jingim jungi namar kata to wan ku eryong to wan ku jing e ki baharu kom ha ka jingim jungi ngim nuot ban phet U Blei teng ila sku artatin teng ila no mesem teng ila ka ei ka ni ka lawan ja ndai kata ka donut ka badon ka Bu Blei lo penim ngi don ni kata ka jingkermen nga kan mau bu pet abu jisu on yau Thomas au jung Yonis wong kumno wong Thomas me namar melayok ta ban melayok taba yanga me sanget ndai suk kita ki bam sim na taba bala sim yo yanga long bala kerkhu kita pilong ki bala kerkhu na pidon kata ki jinget para banget pilong ki kon jo ka jingkermen nama pidon kata ka jinget bangiwan signi ka jeseng idon ni kata ka jinget bangi sai siam U Blei hakawi ka Sngi bat kata ka jinget kan sa jalong tenga kwa ban pai pat sakawi kan ka kendiat ka kwa ban pai syau ka kendiat naga tin U Blei naga kitab yang ki skhem apa kitab yang ki skhem ka ba ar ka ba khat kendai kadi ka be thu spang skhem hisakaya ka e ke jingja ka ju habu don hapdeng ka nong ka nong ka khat kendai na ta ka de khot ka ba khat sao khan reu khat kendai lai pusan ka kwa Pule ka ni ngan Pule vi khat sao khan reu khat kendai ba lai pusan ti ha ba hu hisaka ula yo adang ka ta ka siti ni ki long lam ktin ula Pule ka te husaka la let kiu shaka yeng U Trai bu la plet ya ka khmat U Trai te husaka la Duwai khmat U Trai bu la ong a Trai U Blei ki Israel u ba shong halor ki kerop me tang ma me hi me long U Blei ka hima ka khando baro me la thao ya ka breng bat ka khando to pendem ya la ka skor a Trai but to snow peit ya la ki khmat a Trai but to khmi batu kbi da shisha kis ema siria kila penjot ya ki jat breu bat kiri joki bat kila bret ya ki blei joki ha ki ding aba kila long ki breu ke genrei ka jingthau ki kti ki breu ki ding bat mau namar kata kila pendo ya ki namar kata a Trai U Blei jongi nga kerpat ya me pelat yangi em yangi na ka kti jong u ba kihima ka khando baro kinyo tip ba melong U Trai U Blei tang mamihi dengan Pule balik pusan te ha kata kamit u angel U Trai ulami no bat ulah syoyap hadara ki asiria sispa prapusan hajar ngur te anda ki breu ki lakhi dang step hakmi ke balasai ke kmi ki long ki media baro abang apek ya kini abau news em ulayo kata ka siti jong ka jingperngam ka siti jong ka jingkren ben namar new usem jong usene kare usem jong ka jong di Syria ulalong long job thma u bakrau hadu kata bat kani
kalau Mynstep king sakaya bat usoto parado banile kam dei ka bakai utep bu unum la utep bu unum la ban job yang ni sipai yang ke yang ni usim sehet ne karep namar ulong uba khlanya du kata ko mengela Pule hang ni ya ke jing job thma ke jong u te ke benta ka bo yu ule u asaka u le u ra ya ka to ko siti jong ka jing bergam ka siti jong ka jing berset na kini ki nong shun u le ban ra ka temple bar ke ka bo le ang tu la kerpat ya ki tin ki bat ula Duwai ya ke jing yarap ka jong Blei bat kani kadai kata kahima bakan jam sim baha kahima bakan jado ngeit lada ngile ngile lada unile persya ki ula rembe kabati kena ba unrembe handai ulale kabadai da kabo pai sublei ura abar kata ke citi po ya ka khman upen I ya kata Media ke jingtho baroh U Blei ula juba pi u bod ula pha yu angel batang ha ke sibet uwe u angel lamar hang niang thom chim tho chibun ki angel tang uwe u angel silak prapusan jar ngut ki sipai siria ki yap ha ke sibet ngakan mau yu jisu ha ka lenang ka ba pundi jong Matius ke bong ba aba tu sunran ula mai ke skor ke jong way de ki sipai u jisu wong balai ba phiale akum ni wa ha to ngam don ka ri hola nga Duwai yo pa junga un pha khat ar legion tam ki angel habanga perkhat dia kata ke jing ju jisu nga kan mau batang u way angel pitep khat ar legion si legion ru kalong ku ban reu hajar ngut ki breu si legion te khat ar legion kalong ku ban nyau pu ar hajar ngut kisipai ti uwei sipai uwei u angel upeniap silak prakusan hajar ngot te kenche nyopu ar ngot ki angel nyopu ar hajar ki angel hadu kanu ki niki ki jingyap ke jogi breu kalong kata kapet I yangi haba ngi wanra ki jing ki jongi haba ngi wanra ya ki jing jinjar ke bangi syam ka jing im jongi bat ngi soto bangi wei pi ngangai ba wei pi wei dangi ngi im de da ka Jingduwai bada ke ngeit ya ka ktin ki jo Blei nga ango yu Blei ngan sia tu ipi keniat ko wi beja ngala likai ko wi ji ju perlok ha ki jinglong breu ngalek kum breu anda ho la lek ngalek breu tu te ngalek hakata ngalek i songkai badu ngalek tu khana sibon ki e breu jong Blei bola kurku ula Blei ula kurku sibon u te ula tu i jingkyrkhu u la nyo senia tu i jingkyrkhu ki ba u nyo hongta nga pechel di nga subu Blei klub kurku e nga te nga mi na ta ka u yetu khana la yetu khana ka tu nga kham ya su shu kata ka sim yo ala thut hang da su tu tikni tikana chu ngom Blei ya nga kawan ki kata ka jinglong ka jing perkhat bakan jado Blei ya nga Blei ya yu tu le kum tu Blei ya ngau le kum de ngalasang ban thut yu Blei ngalasang ban dom yu Blei ngalasang ban thut ya la de ngalasang ban dom ya la de ngayat ya la sing lemba kita ki perkhat ki ban khia po ka jing im jonga handai ban pet pan u Blei ngam nut sudom la sudom Blei bu Blei sim berkhu yang kata ka jing perkhat kawan ka jing im jonga ban akan mai ko be jing ni naki ki kun beriu ki penankam ki kerani ki ketin what about me sisen gerak cibi ngar ngalong kumta Blei yanga ten reng agu yu Blei ki wei ni ki paramarjan juga ki padang long khasi bangi juya text ni fa message bon sin ya encourage ngala kisat kabar phala bam kita ki paramarjan ki ai message da kaktin ju Blei pitip kata ka message ka bangayo kata ka de kata ka sindi ka singi babon ngam tip ka bong bra ba ka jinglong riu Blei lem bar ka jinghun kalong ka jingyo nong ka bakrao chisen wan kata ka kaktin la kita ki balong kasih ki tek singai kata ka jingong kumta
kapan kiim ni kam sim nga kapan kemen ni ngang ong bali bagal isum do kawan saka ka hanaki Hebrew kal nong ka bahalai ka san banginum ikwa ye ke jung ni pertai ka batang sipor namal bleu la kular banu eno ingi te ke bangidon kam ada wang peit ye bakan jado ka pensat de kam sim je pi ka penmong ni kam sim je pi dei peit chu blei pin siam ke jing tegen pi siam ke jung hun na siam ba ka tin jung blei para ngai kalau ka bor nak kementai jong apat jong pi bangkan ni tu kendiat hang niru habang perkhat ya kani kai la don ka wi ka por ha ka bang Duwai bang Pule ka tin ju blei ngong Trai habang Pule kani ka tin ju blei ai ba ka tin ju kan kren nga mdei bang kan ngan kren na ka mentai ki wei nga don kami ka tin ju bakan pen khu ja nga bakan ai bo de nga om dei ban kan ngan kren ka mentai ki wei te hadon ka wi ka por ka bang ka tin ju blei ka kren sipang ka jiarsap mas kred saya jing asap makan mau kumnur asu kipar bengit dan kip asap hati je berkat dah sense of ta hadu ki asap kawan tak jeli tengok ngam tip je kata haladihi tengok boleh kali ang kumto ngam tip hadu ki asap kita gibreu dengar ngam ang ki asap uban kata jeli na ta kawan sakawi jeli pada kong manu ba Pule kenu kaktin habam ong Pule kan kreninga tesin ong ta trengong bleu kreninga iman ngadon gaji asap kaperkat hak kata Sngi ngam siam arta ngat Sdang badit jeladi bat ondang ala hakoi ke Sngi u Blei pun pa ngau pleng sisa ngadon gaji asap Trai ngapan map u Blei kata kapor ngau Trai map yang ngam asap ngam poi perkat Trai ngaya ja keni grukom ngale keni grukom paleng gadi asap nakala ka bubun undai tanata hadin jong kata pitem kilawan segi wi gaji perkat kiba mi haga donu jong aban bat ngap tho ya kita ngakan mau wi syakli ju Trai ong ngalakan mau ba ngap tho ki pop ki jong baroh ngapo mat hang ta ngap rui dang ngai ba kasnam ju jisu kan sai ki pop jong wong ha ta kom tengah apa kan mau ni kong ong sisa ka ba dei tengah jong habu bleu kren ku ta ngar su sai li wong ada ngar ngode ban le kum ta ngar jong ngar perkhat ki pop ayu ki bangale dah kalau lanyo kita ki pop lagi lagi babon sisa mga Trai ngado susi sisa ki pop ki jonga ngadon kam man job iki man aingu baka ktin jube ka kedo yang man na kapor baka Pule pat pleng kan hang ni kadon ka pop ka bangale kani ka banga perkhat kani ka banga peit kani ka banga sngap baroh kani ka pop ngapan ma ka tho ka wei pa ko nga perkhat baroh ngong Trai ka bangam yo nang ni la si kadang don memetip ya ka taru ma ba Trai ndai kini mentang tho ban ko nga Trai pikin mau ha ka nong ka jongki kitab ji pin pau ka nong ka bakhat a ka khot ka bakhat we nga kan mau ba ai kini ba ngi job ya dagasnam ke jong tres bada ka bapla ya ka tin ke jong ti sinyo ya kini jing sko gi jong apar khoi nglabu hang tanga pan ma nu Blei ngong Trai rap yang ai boring Trai bangalaban i no bat ni ki pop kinum pen mau syu yang namo syaitan u yo ban keno si keno nei nadu banga ong kumta nga ong nga kot ya kan ka tin ju Blei ka khat ar khat we bada kasnam ko jong jisu ngi job juta no sion jingi bad dakaba ngi phla ya ka tin ka bo im jong kei ka banga phla bun sin ga jong Trai na long bo hok jong Blei hau Chris jisu mdei hanga mdani e ka ba hok hanga handi dei tang hau Blei bad habo Blei la pun im kat nga ka do kai ka banga di ban le te kebakan Muslim ka ya ka por ngan ka ko ban pai kendiat itamo te ko ban poi chou syaka benta ki nong bisa kendiat ka chuai pala ngai le si philawan su thu ndai ka ne ka banga ai ka long ba ngin fokus ya ka jingeit ka jing perkhat ka jingmut ka jing perkhat ka jungi hau Blei u Blei uba ngila abat syania bat de u Blei ubla bat ya pi hadu ka de khlemat ngi dem su ngo u Blei bu Blei lo ai ka bori pi ban long ki kon ki ju Blei hadu ka de khlemat na ai ngui Blei te ka por ka ya ting to nga ko kan chang Gideon ha ka di ka por u Gideon ha ka kitab jungi nong bisar
ka ba nyo tingin nami obat pule kini kindian ngan syatu ipi kindian hawa kumnu bleu la jet yu gideon ban long no palai lo ya kinong Israel abang perkhat ya kani ka jingkren ka jumblei di wei do nyo kumnu bo bleu la jet yu bat kumnu bleu la ula batha yu kumnu bani le thma ya kini kinong median ti habang shwawan poi ka tanga kwa pan phai phi sekan nong ka ban reu ba phintep ya ka background ka environment ka ba udon uni Gideon but ka dao tingin nami pule tan ta ka por ka dao ka ban kong kalong ba kini ki breu kila klet yu blei but habadin ba kila klet yu blei sim don kat subat ki bat ka ban laja ba kini ki nong median kila kurup lut ya ka jaga ka puta ju ki bat kini ki nong Israel kila sa haki kila senayeng haki krem haki kro ki myo asuban sa haki madan ki pentha ki bet ki biang handai hadu kata ka jingban ben kat ka ba ki thung ki tep kat ka ba ki le ka ba ki le kam simla long kam simla man kim simla yo ban khet namar kini ki nong median kila wan ban kni lut tu Gideon wan dakum kan ka environment ka ba sha le ben ka ba sha ban ben ka ba sha nyu ben ha kini ki nong median but da kata wan na ka jing bat ka jaj ben riu ka baduk manase ka jaj ben riu manase ki akar jaj dungi nong Israel joki jaj ben riu Israel te wan na ka jaj ben riu ka baduk da kata ulong ubriu ubam ilar kam mdan bi thua yu ha ka yin ka sem ka jogu handai ka pla ublei ujet yauta ubri ubam ilar kam ubawan na ka jaj ben riu ka baduk ubawan na ka environment ka bala pendik penthut bat pen shifting ya ka jikim jugu dai ngai sya thu lu ko di kata te bat ha ka ni ka hak bat ha bu bleu la jet yu bat lo ong yu ba me dei ma me uban pelat ya kinong Israel utau baki nyoben utau baki iben utau baki mdan ka jing mdan ba perkhat ru dei bleu la jet ba de Gideon ha ka bakut ubala pelat ya ki Israel na ka jing syaban ben jing Midian bat kumnu la le ka ni ka ba kan siu sim nu kot kan siu jathu hang ni U Blei haba U Gideon latip ya ka ni ba kini le ba kini ki nong Midian ki wan ban kut ban ya le thma biang yu ula pen kre ki sipai bat ki sipai ki bu la pen kre ki dong hadu life are jar good U Blei ong me Gideon gitu ki sipai ki ba melapan kre life are jar good ki long palat ngakwa ba men penduna yaki tuang pano kitu kiba septi kiba telot pano yaki ti habula jet kita kibri kiba telot bagi septi baro kidan kumba khat ar hajar ngut o arfu ar hajar ngut kila no sa hipo hajar nakalai fu ar hajar kabu Gideon la jet sa stang hipo hajar kisipai kibabit babiang handai nolo kita kisipo hajaru utrai ulong Gideon kitur kidang bon palat ngakwa men penjet tang lai spangut batule ya kan dikabenta ka bangan patha mi tegen nami po ista ka por kalam sya te U Blei ulong tang dagini kilai spangut ngan penjob thma ya mi Pidep kini Midian umdai tang maki kibani letma kini kumengiong menta kidan ka allied force kanot ki jingesrop ka wei ka ri bat ka wei ka ri ki lumlang bani senrop bani letma kinong Israel hadu kata balik kita temu imat ban pendo jaj senon na si ten U Blei ulong yo Gideon ngadon kamtang lai spangut batang da kini gilai spangut ngan penjob thma te nga ai ngu U Blei haba U Gideon u sukongo be kat ka ba pha U Blei u kram kli jikli kum U Breu ngala sinong ka ba kum nu ko ni ka hukum U Blei
kini kibriu kan ni fo haja le sila kila poilak baroh tai di lai spa ngani le kini lalu ko besule IT ya dia lai spa ngun long ayu khamat jugi lalu ko besule IT ya dia ha ka jingim ka bakan jado ten reha ka jingim ka bakan jama sem na mar ngitep ba U Blei un se intervene ka bata jugi U Blei job pa su gideon U Blei daladi hi ula lengbau gideon ula pelong ya uban job ya kini ka thma ya kini ka paaj belen pidaken ki ka jingbon jo kita gibreu ki balong ki poj ong ka tin U Blei hanai namar u gideon ula jit bersyukur ngobe ya ka ka ba U Blei Ukraine ha ula le kata par ka jingjob kalawan para bangai saksi sien ko abadi tu khana IP we ki jin be ibangan pen kun ordan sepang u George Mulari ha ko we ne ki jing le jung u sport Quebec u don kamban kren ha ko we ni conference tu ti ha kata ka por ka ba ubi ban national ban le cha Quebec ha preng jo ke jingia inti de ka jhat ka don kal o ka bajur ka bakia sodong jo kata ka jahat bat kata ka jahat kamna chuan ya stat ka hapan ski jai balaru ya kata ka rukom kamun u George Mular unum poi shu Quebec ha ka por ka bukwa ti ulong ni kini kinti di ko to kop dap kapten o metip ngako adai ban poi ha Quebec ha ski si sajan namar nga don kam ban kren baru Blei jupun le ran yanga ka appointment jo nga berkhoi U Blei jupun le ran ti tau kapten long sahab pim i kat uni lo ubak tu uni mula rong wang ka khamat jo nga kam long haulo ka khamat jo nga ka peit U Blei yang ini Duwai. Tapi tahu kapten le lam ka kaven ke jung ya Duwai badu. Umura lo de Duwai. Uni kapten pa Duwai, umura lo de Duwai. Duwai tang sing den ong Trai, metip bangadon kaman po Quebec ha kata-kata ke Sngi, bangadon kaman keren. Play na uni lo wong amen. Ti uni kapten utang man Duwai, wa kapten pim dan kaman Duwai. E no ngala namar ngalangit ngala Duwai pipi Duwai pim ngeit. Ngalangit ke play kita hit jayu ulet ban play ja lo weng kata ka baja hakini ki spastem ki dang kham hadin dia utau du Blei jengi sibot ki kamba kumi ba joang lai thui pi ke kamba ki ja but une shakti ju Trai but ki jing ki kamba ki dang ja du ken le man ho yengi namar kampada.com ngi bagi.com kam kata ke jenga ka don kami ngi man la ka ski ban shane U Blei para bangai be dongin shane U Blei dongin i U Blei dongin septi U Blei la ka ja kat ba ja ka jingim jupi la phi sro kum ba ka porthai kal e no ip la phi sro la ka long ha ka nu ko kam U Blei nga kan mau ha Hebrew ki ong U Blei ka ba sen riu ka khot ka ong ba san no ha ka ba khat lai nong ri ka khot la ka ba la wa U Blei unum eno epi kabakong san aingo U Blei bu eno epi para bangai kata ka bangi don kame ke jingkyrkhu ka ba phiyo ka be dei ben ka do kadang penput epi pinumi ajing suk ka ba pura ha ka ni ka do long kat ba long ja kat ba ja ke jingyo ka ba ha ka do kan mula ban ai ke jing suk ka ba kan jam sim dei tong Blei syane U Blei dengan penduduk sendiri ini dia ngaku apa sim khadu ya kani ke rugun thei kanong Samaria kani kanong Samaria kai ke belajar ka ngan tu sim ngan tu thu long kot ika kani kanong Samaria ka bela isi lai ben de ki briu je ki nong Samaria ya ka namar ba ka jingim joka kamlong ka bai tanat bar ka don ka por ha ba ka lej ban tong ka hab lej ha ka por ba kenya namar kam kwa ba ni kenduk beriu kata ke jing sul arain ke jing sulong marwei jong ke ke beriu namar ba kam sim im ha ko kom ka badai kum ba ki we ki im bad beriu ki kensi ki pen balad ki iya ke ya ka ki le ko mamitu ki kyar ha kata ko kom
Mereka basuh tenan Jisu lek pen Shem kumi lek brio. Nama ngam la ban plet de nan num pule kan siu thu kana kada hai kan umdei betu kana nge thu ikak tin ki jong blei abu Jisu lek kan duai kan ke brio. Ngan pedia penkut da ka bong Jisu ong. La da padi ya ka ka bangan ai. Ha ka lek ban tong kala ra yu kiu ba ka lek ban tong Pandi ya ni ka panum Sdang syu. Kan ka brio ko nga Trai. Ngakwa ai nga kata ko kanang mga numan ong tong syu hang ni uhagani ka pung jong ni Jacob kata ka di jing kut jingmut janga bat hadin ba kisran kilawan ya kendu yau Jisu hang ta kan ka breu kala lek bat ki ga bajang ta kan ne ka breu kala klet yu kiu jonga u bakamut ban une ude fiskal ka du ka de fiskal u kiu du fiskal anda ki ai bakayo ka kalong kalau spiritual, kalau ong ai kata ko Jisu, apakah dia kata ko kabu Jisu ai ka, kalau penkelai ke jemur kat ke joga, Jisu sim tahu ya kini kabriu, nampai Mynstep bagin ki ju ki si kisal ki kenben ya kinu Samaria, hendak Jisu lek pada keren ku kata kabriu, sim la nyoben ya ka, sim la iben ya ka. Riulah ai pun balik di kau ke imban apa kalau ai di kau kalau sim ya kalau gajing kemen kalau pentransform ya gajing juga bagan di keberi kalau lut ban leja lam channel Samaria berhaduk bagi dong Samaria kelawan mare isu Jisu kata kadai gajing daga bapisani au Trai para bangai pin on nom pelera ya gajing pi gelai bat skhem yu blei long ka balong jaga baja au Trai nan bot imi tau blei jungi para pengit yang malah kepor dengan ya nak kuat banduai kan ini Jingduwai sini nak kuat banduai nak benda jong pi nak sungu U Blei nak kau dengan ini kepor ngimyo bani keren bahai ketin julen nak kepor de nak kuat banduai ngan duai kini artli Jingduwai nak benda jong pi ketin U Blei kong okey lai kan ri jung kalajan mau Blei un pendak dak ketin ke jong Blei ke ba im kerhai po ke donut ke jong pi ka im ketin U Blei kan im kerhai po donut je pi ba pi kila ban hikai pila ban Sdang bat pi im ha ke Jingrwai ibakan jaman sim bat ka ban ka kawan Duwai ka bu Jisu ong Yohanes banyo ka balai pra Pule kata wang banda ka po je pi kan mi kiwa jo ki kiba im Banda ki kentin ki ba fikran ki ba jalau jom ki ba kentang ki ba tiang ki ban pentengen ki ban ai men sing kuan ra ya ki jing im jug betul beswai kata ka ben sim ke ju kres kan im happy bat kan korsoi happy bala ka kpo ju pi kan mi ki wa jo ki ba im ka ban long ka jingkyrkhu ya ki para marjan ka ban long ka jingkyrkhu ya ka sem ka ban long kyrkhu ya ki im lang salang ngin la ban yo e kata tang da ka bang i IT ho blei bat pinlong ke jingkyrkhu hai kami barit pe Trai pinlong ke jingkyrkhu langim la ban lei sibon tongin long tangan Duwai na ta jong pi baroh kum ju nam tai la dia ating ni Duwai a blei bu pa junga ba badeng ngai ngu ye me ha kan ke step ku Trai kan da bi hoi ngam sim le yo ban kren ha kom kom dei ndai Trai ngi ai ngu bangi kren ya ka bor ka jome ki ba kan mau ye me a Trai bat ki ba peit se me a Trai kan kini yo ai jing im bam jukut bat ka ne ka jing im bam jukut ka yai ne hangi Trai namar mel ong ye ka di ka tin Jisu be me ong yai ne hanga bat manga pi namar klem manga pi da le ngi Pdiang Sngewbha Trai ngi wan Sngewbha me ngi da Pdiang Sngewbha ni ka jing khot ka jome Trai kan da bi ngi don kam ye me ku Trai kan da baba ngim la ban im da ka bol jong ka bor jungi ka long ka batrot hadu kata ka kombo ong pol don ke ke ba bha ha ni ka do ndenga ngu U Blei do kres kala ban job ka Trai irap ingi bangin pin subhai be irap ingi bangin im kumba kwa ek bangin im Trai kan lat namar ngim la dala dehi ngia thu hok ham Trai ngim la da shisha ngim la ngi don kami mi Trai tu sngo ba tu ngap nga Duwai nam takini ki para bagi baroh Trai kan da baba kuma ka ktin ke jome kan roi kar hai pa jingim ka jogi kan da baba
bar ka umba im jome kan tro hakiru bakin long ke bolong Gideon atrai iba ko ya mi atrai uba atrai u Gideon ulolong uba jauh ben de kibreu bar yela dia sulong atrai bi na penan kam pendan na ba u bonu long no pelat yaki nong Israel na ki jingban ben yaki Midianite atrai ngai ngu yemi nam ta ka tin ka ba im jome ha ba me kren ma me ka dal ka bor ha ka bu Petros atrai lo kan thi la ka kanthi la kata bor ya nyama usngap ya ka sud yumi ka don ka bor ka jome trai ka tin jome abang inot ban kanthi da ka jinget ngin ya atrai kena bapa wat ha ka kala ka duk sang ni ai ngu yemi trai ada kerpat imi trai tu da kyrkhu yaki tu da sumar ki tu ya rab ki bakin ri ya ka jong ka jikim da ka bor ka jome trai kena bapa bagi ni pet yakni ke betong ke baong pol atau kena bapa da ka baklet no asyadin yaki ai baroh ndai da ka pet se persa juga dak sia ka jingim mabjukun bar ka tin ju blai ru ko ong ba kani ka perthai ka bangisa ka mengilai wai ka lutang ka jing basa kan rad bapa ngia pet ya kata ka ri ka ba bami i ka ba im ka balong julom no julom ka de ka ri ka bangi i menta ka bangi gelak ban taba ka bangi la ban yo sko ban taba da ka kti kalau batang sipor atau akan nabi, mereka kata ri ke bang ibu i, kadai ke bajunom le junom, trai ngi be kata badi rap yang ia terapi, begin poison ni katong, trai ngi IT yang kita kita basa, jong kadai ke ski bar ski, dah kerkui kadai ke para bengai trai, begin pelong kumong Asia trai, ngalap pelaj lagi jengmut jonga, mau syamak ban persubhai be, ban ngatip ngan job, ngeit bikin job. Bat me ngi job atrai kena tang na bangi phai sibe tang na bangi hot kerpat sibe tang na bangi pendam mil dia khabat jome atrai ya rap atrai kena bapa pendap iki de jingkben ke jingsuk ke jome pendap iki jinut kam juki baroh ku mengila Pule nang ni kaktin jome ngila i ki kamba hagi jaka haka hima bakan jaman se matrai tu kyrkhu iki priang ku trai ki jikat pa junga ni kapor haka kerteng ke jung jisu apan amen tu blen kyrkhu nap ta ke purom jungu amen. Ngin yo ban Pynwai no ikani ke jing shikri jungi ngin yo ban Ruai ke Jingrwai ka ban reus par punyo ngin Ruai tangkat khot ka ban ningkong bat ka kharas ke Jingrwai ka ban reus par punyo ngayo sngo badon ka shnong bala kreu Trai ki jingjen jar hangta baroh kilawai o hangta jing suk jing kemen kadap kerhai lembat u ngan shong jiu nom klamwai tu ngiang lang ban Ruai ke de Jingrwai tangkat khot ka ban ningkong bat ka kharas. Ayok sumbadan kashnong lakre utrai ki jing jaranta baroh kilawai o anta jing suk jing men kadap gerhai lembanungan syong jiu nom lewai atrai ba ya jingwan jong mi trai la do kasi kat bagi snep kinang ya snep tir aban ya shembat bigis yang tir atrai ba ingi ap ikni lenti ya jingwan jong mi trai la do kasi kat bagi snep kinang ya step tir aban ya shembat bigis yang tir Tinggal Pynwai no nyango ime ablei na kabantag di jing shakri jungi ime hagini ke step kyrkhu yo Balang U Blei kyrkhu ikidi jing ai jingi baroh shaka kam ge jongbe bat ha ka bangin yo ban mi de ke yeng ka bakan tang ge jongbe to da ai ba ke jing ai ke jong Jesus Christ ke jing ai ke jong blei bo kpa lambat ke jing slok ke jing pan shai bo lang bo men sem ba khon to ke ni ke la huai blei ke lorangkat ba ki kan ta ke bedang sa juga jing shakri ge ni ke sngi ke lorangkat ro ba ki to baroh ki ru kho ki ru ngai ke badon ha ke ni ke ri ke be ke jungi bat keleng sedong selak ke perthai na do menta syrik arta ba bom jiukut amen.